Menta kasngi kasang Khasi Students Union, Jongka North Khasi Hills District, lingba ka Employment but Monitoring Cell, Jongka kalai kendu ya Uraja Brahma, Additional Deputy Commissioner, ubadai ru Member Secretary, Jong ka District Selection Committee. Uba Banjab Maring, ubadai Ushongkonor, Jongka Employment but Monitoring Cell, Ïakren Shekilat Pathai Kubor. Da kabayat hu, bakani ka jinga kendu, Jongki ketemu, ban penpau ya Khatsantali ki mat ki bakongsan, hakamat ka DSC, ban penbah ya kerukam traikam jongka. Uba maring, ula banjur Halor ka Jingdon kam, jongka rukam thungkam thungjam ka basyai kedar. Ha ka bala penpauru ya kerukam thungkam ka bayat laj ya kilenti ki badai. Ula kunturu bagi bamdai ki reu dukhat jongka DSC kimdai banyadon benta AA ru em hakikam ban thungkam thungjam ban penne ya ka jinglong hok bat jingkit kli. Ni dawa na ka sorkar bahkan menteri kami kini kapsam teli kimat kalong ba ka Jingdon jong kita kinon official di bawan long ba ki political appointee ki ka Jingdon dikne bunsin ni ba ni don baik kata ka Jingong ba ka rukum thungkam thungjam kamlong ka bukhuit ka basuba ken lang jing kaseng ka we na kimat kalong ba ni dawa ba yakine ki jing thungkam ba kin besho bandon da kita ki non official members mo ba kim dei bandon da kita ki political appointee bagian rumah itu bandon bentalang kenang bangin yuk ya kata ga jing thungkam thungjam ka bukhuit bat ka basubah